Bhoi District Sports Association Lingbak Athletic Committee kila Pynlong ke Jingpyrshang benda ke Jingjied kinong ilek kai jong ka kinhod Bhoi District na benda ke Limpung Meghalaya Games ke bansawan. Kumbashis pa ngot ki shenrang bat kinthei glalip ini benta kini ke Jingpyrshang ha ka baki officer jong ka RBDSA kila penpena batang lai pongut kinong ilek kai kata KHASI ki kinthei bat KHASI ki shenrang kila syajiet pen mi khmat na ka district sya Meghalaya Games. Kumbacupan mau ia ke Limpung Meghalaya Games ke Bahan Rio on pensedang hau penai ke laling kuat jong senam arhajar arpusan. Kita kena atlet jong ka RBDSA kiban lek penisi Bynta akan ke 6 Meghalaya Games Pynlong awal jer. Bat ni la pendap ru apa jong kini ki sengi beladap. Ia ka swimming hang teh po trail fun park hang teh po umtro hang teh ngilayo ia ki kinong jingi ki babun hi ki samla shenrang kan thek laiwan bat menta ka snem ka sini menengkong ke ba nagaliang jong ka Bhoi District Sport Association ni Bynta ha ka jingi dei bat ka swimming te ha ka jingi dei bat ka archery ru ngi menta ka snem nagaliang jong ka RBDSA ngi Bynta bat ka practice ia kan ka kam ngi senang Pynlong hapo ini kisni bat kum juru ngi la pendap ia kan ka trial kom selection ia ka football na ka menta ki kinthei bat shenrang hapo madan nong jiri Bentang ini pe ke jong long jaman ke sibet dengan nong ba shalong ke